U Bah Lambok Starwell Marngar, u President ka Khasi Students Union, KSU, Central Executive Committee, haba kren ha ka jingïalang hadien ka jingïaid paidbah ka Union ha ka 4 tarik u Ïaïong 2026 kum ka sngi kyrsiew ri, u la ong ba ka jaitbynriew ha kine ki sngi ka sakhi ïa ki briew kiba mihkhmat tang ban kynthoh bad ban woh kjat ha man ki jingtreikam ka seng, hynrei ym don ban ai ki jingkynthoh ki ban tei ïa ka jingïatylli bad ka jingïatreilang. U la ong ba ka kam shakri jaitbynriew ka don ha la ki bynta bapher bapher bad lada mano mano ki lah ban ai ïa ka por shiteng na ka jingim jong ki ruh, la thikna ba yn ym don ka jingïoh lad ki mynder ban sdang leh trai khlieh. Nalor kane u la ong ba hapdeng ki jingkynthoh ba ka seng ka shu ïai kyrsiew katba bun pat ki ïohthiah, pynban ka seng 48 snem ka la ïaid lynti bad kan ym thait ban ïai kyrsiew. U la kren ruh halor ka bynta ka jingma na ki nongdie ri, ki ingkhong shyllangmat kiba kloi ban ïapeiñ ïa ka jinglong kyrpang ka jaitbynriew ha ki nongwei. U la ong ba ka jaitbynriew ka duna ïa ka jingbun paid, hynrei donkam ka jingïatylli bad kyntu ba ym dei ban kwah ïa ka syrnod jingïaroh, hynrei ban khmih lynti ïa ka jingskhem bad ka jingïatreilang. Khasi da ka snam bad ki nong India da kaba shah pynbor. Ïoh lehse ngi klet ban mar kum kine ki sngi ngi dei ka don ka jingïalam bakla. U Tirot Sing u Woh Kiang Nangbah, ki khlem shah ïa ka jynjar, ki khlem len lade namar ka jingim lade, namar ka ri India, hynrei namar ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Hapoh ba ïakhih ma ki pyrshah ki phareng, nga tharai ma Mahatma Gandhi pat phohsniew ban ïakhih laitluid ïa ka ri India. Hynrei kum kine ki sngi la sdang don bad ki pasuthuh bakla. Nga kwah ki hep barit bad kane pateng ka jong ngi ki dei ban tip. Namar ha kum kine ki sngi ngi kum ka jaitbynriew ngi nang shah teh shah khum ha baroh ki liang. Ka bun tylli ki snem ngi ïakren shaphang kata ka ILP kaba ngi pynsngew sha sorkar jylla, lyngba sorkar jylla, sorkar India, hynrei kaei ba la leh ka long haduh mynta kumne bad sngap jar jar. Ngi kang ka jingkang sla i khun samla ka liang jong Bri Hynñiewtrep. Nga shu wan buh ka jingkylli, hato ngin kut ban kyrsiew lane ngin leh da ka kam nangne shakhmat. Ka KSU ka dei tang ka nongkyrsiew. Bad nga kwah ruh ban ong i khun samla, ka dei ka por ïa ngi ïa kaba ngin mih shakhmat ban leh ei ei, ym dei ba ngin mih shakhmat tang ban woh bad kynthoh ïa kaei pat kawei ki samla ki la leh. Kane ka por kaba kane ka sngi nga sngewbha ban ïa pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba kane ka ri ki 30 sien ki 12 doloi, kane ka ri ba la kyrkhu kyrpang U Blei bad kam dei ka ri jong ki nongwei. Ka dei ka tyrpeng bad ka sangti jong ki khun jong Bri Hynñiewtrep kiban pynthikna, kiban sumar ïa ki khurit jong ka bad ban sumar ïa ki nongkynti jong ka bad khamtam ïa pynneh ïa kata ka riti dustur bad ka snap ba kyrpang ka jong ka. Ha ka jingïaid lynti khamtam ka mynnin nga nang ïoh kawei ka message na wei ka WhatsApp ki ong ka KSU ka la shu kyrsiew kyrsiew hynrei ki bun kiba ïohthiah. Nga ong tang kane kawei, ka KSU 48 tylli ki snem ka la ïaid ha jingshakri jong ka bad kan ym man thait hi ruh ban ïai kyrsiew ka jaitbynriew nangne shakhmat. Ki jingma ki ap ki ha bun rukom, ngi sngewthuh haba ngi kren ki issue bapher bapher. Na kawei ka samoi treikam sha kawei pat ka samoi treikam. Kin sa ong beit kine shu heh tang kane, ki heh tang ka tangam. Hynrei nga kwah ban ong ha man kawei poi ka jingïakhih ba ka seng ka shim, ka long kim ju duh ki dkhot jong ka KSU. Ka jingkylli ka long ngim shym la pynlong tamasa ïa kita ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada kita ki paradoh parasnam kiba im sngi ban kynthoh ban woh, lada ki ai ka por jong ki tang shiteng ka jingim jong ki ban shakri ïa ka ri ka jaitbynriew, nga sngewbha ban ong ngin ym ïohi mynder shuh hapoh jong ka ri Khasi ka jong ngi. Kane ka juk, kane ka ïa kaba ngi im, kane ka juk ngi hap pyrkhat thymmai kum ki khun samla nangne shakhmat. Ki jingma ki ap, ka jingjyllei jong kita ki mynder ki poiwir hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ka long ba ma haduh katta katta. Hynrei ka jingshyrkhei kaba shyrkhei tam haduh ki sngi long ka jingïapait ïapra. Mano ban pait bad mano ban pra, nga sngewbha ban ong don mano re mano sha lyndet. Hynrei tang kawei nga kwah ban wer ïa phi ki khun samla, ki longkmie ki longkpa ha ka liang jong ka Bri Hynñiewtrep. To ngin sngewthuh, to ngin pyndonkam hok ïa la ka jong ka lyngkor, ïa la ka jong ka iktiar, ba ngin ai ka jingkyrshan ba pura ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep kiba khih ba ksar, kiba ju kren na ka sngi sha sngi ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong, teng teng ngi ong ngi ïakren ïa ki issue bapher bapher. Haba ngi khynra ïa ki mynder, la pynsyrtap da ki mukotduma ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng na ka por sha ka por. Hynrei nga sngew ban ong ym don ba ïohi ïa kata ka jingtyrha jong ki samla jong ka ri. Kin ïohi beit tang kumno ban buh bad kumno ban beiñ. Nga sngew ban ong kane ka ïa, kane ka por, nga sngew ban ong dei hangne pleng sa ïoh bor ki mynder ban rung bad ban leh trai khlieh hapoh ka Bri U Ïingtdep jong ngi. Namar nalor kita ki mynder ri, pleng la mih bun ruh kita ki nongdie ri hapoh jong ka Bri U Ïingtdep baroh kawei. Kane ka ïa, kane ka por, nga sngew ban ong, lada ki khun samla, ki pardoh parasnam jong ka Bri U Ïingtdep kim kylla thiah kylla dem, kim pyrkhat thymmai nangne shakhmat, kaei kaba la jia kumba kynmaw Bah Sam, kaei ba la jia te hapoh Tripura, ka sa jia long hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngan pynkynmaw biang ïa kaei ka por ba ngi ïakhih ïa kato CAB, kato ka por. Ki ïaid rally ki pardoh paras, ki riewlum hangtei hapoh Tripura. Hapoh ba ngi ïaid rally la thombor da ki mynder. Hap ban mih ka jingkulmar, la mih ka jingïasiat. U kuli jong u kuli ba shah siat u la ksam ha ka met jong uwei u nong Tripuri. La rah ïa u shapoh hospital, u kpa u la leit mareh. U nang pyrkhat ba u khun u la ñiar ïa kata jingphlei jong ka snam, u la buh jingkylli kylla. Mynba phi dang shait dang khlaiñ pa, phi la leh aïu hap ban mad ïa kum kane ka apot? Ko ki para ri, ki pardoh parasnam, wat ai ba kita ki kuli kiban pynjot ïa ka jaitbynriew, ba ngin long ki trai khlieh hapoh jong ka Bri U Ïingtdep baroh kawei. Phi sngewthuh, ba ngin leit phai ne khamtam ki nongïalam bad dkhot ba pura jong ka KSU. Pynkynmaw pynthikna ïa lade, pynskhem ïa ka nongrim ka jong phi. Bad ai ba kata ka por jong phi, phin tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ngin ïa pynskhem ïa ka shuwa kata ka nongrim, ngin ïa alat ïa ka jingshah pharia jong ka ri bad ka jaitbynriew sharum bad shaneng. Hynrei nga sngew ban ong, lada ngi don ïa ka jingïatylli kawei, nga sngew ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Wat la ngi duna shibun pat, hynrei ba ngi khlaiñ ka jingïatylli, ka jingïatylli kaba pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka nongrim bad ka jingïaleh ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngan pyntrew ïa ka jingïaishah bad ka jingleh lade jong Tirot Sing Kiang Nangbah. Ka jingkylli ka long, ngin leh aïu ngi ha pateng ba mynta? Ka dei ka kamram ha ngi iwei pa iwei kum ki khun samla ba ngin pyrshang ban ai kaba bha tam. Ngi im ha kane ka sla jong pyrthei, ngin ym im arsien ko ki para ri, ngin im tang shisien. Ai ba kata ka jingim jong ngi shisien kan long pat ka jingbha na bynta ka pateng jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi sngewthuh kan don shibun ki jingtynjuh lehse ha jingïaid lynti ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hynrei ai ba kata ki jingtynjuh kin long ki mawpun. Wat pdeng jingshah kynthoh shah beiñ, hynrei ka kamram ka jong ngi ka long, ngim kwah ban ïoh ta ka syrnot ban shah ïaroh, hynrei kaei ka syrnot ban kwah ban ong ban ïoh ka long ka jingskhem bad ka jingkhlaiñ jong ka jaitbynriew ha baroh ki liang. Kane ka sngi kin ïai pynkynmaw na uwei u snem sha uwei u snem ba kum ka jaitbynriew ngi don la ka jong ka dulir. Haba nga kren tu kyntien mynne, ngi dei Khasi da ka snam bad ki nong India da shapan bor. Haduh mynta ka sorkar India ka pynkheiñ sah ïa ka dulir ba kum ki syiem ha tu ka por ki la ïasoi. Kaei ka daw? Hato ngi kum ka jaitbynriew ngi tlot mo ba la shah ïuh rot ïa ka dulir jong ka jaitbynriew? Hynrei nga sngew ban ong ka don ki nongpharia bad ki don ruh ki nongpynsngewthuh bakla. Ai ba kane pateng ba mynta ki khun samla ba la shemphang, ba la nang la stad, nga sngew ban ong ngi dei ban tip ïa ka pakit jong ka jaitbynriew bad ngin ïai khylli ka dulir jaitbynriew haba ka sorkar India ka ju peit poh bad ka leh meinah ïa ki mat jingdawa jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Wat la kita ki mat jingdawa ngi la buh ha khmat jong ka sorkar jylla bad ka sorkar India, ka dang sah hapdeng jong ki jingïaïap la ki long ne kim long. Hynrei kawei kaba kwah ban ong ka long, ngi dei ban pynthikna ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem ïaleh kan dei ban lip noh na ngi iwei pa iwei kum ki khun samla jong ka ri. Namar ha ka sngi kaba ngi man thait noh ha jingïakhun, ka dei ka sngi ba ka jaitbynriew kan shah jop thma ha kiwei pat ki nongwei. Ai ba kane ka sngi mynta kan ïai pynkynmaw ïa ngi kum ki khun samla ba ka por jong jinglen lade, ka jingïaishah bad ka jingïatylli kum ka jaitbynriew ka long ba kongsan tam haduh katta katta. Ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad, wat pdeng kine ki jingeh kiba bun kum ka jaitbynriew ïakynduh, u nang sumar, u nang ri bad u nang sei ïa ki nongïalam ha bynta bapher bapher kiba lah ban tei ban ai ka jingshakri babha tam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga sngewthuh bad ngi tip ruh, ynda la wai kane jingïalang, lashai lajisngi phi sa ïohi ka jingkynthoh ba ïaid ka siew ri ka KSU shapoh Laban, jia kumta, jia kumta. Hynrei ym ju don ba ïohi pat lada jaw snam ki para-ri para-doh para-snam ha khappud ïa bynta bapher bapher ha kuli bad khamtam ha kti jong ki nongwei. Nga sngew ban ong ko ki para-ri para-doh para-snam ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep, Sangeh noh ka jingïabeiñ, sangeh noh ka jingïakynthoh. Kaei ba ngi donkam mynta ka long ngin pynthikna bad ngin pynwanrah ka jingïatylli ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada ym ïakhih ki para ri ki para doh para snam ha ki snem kiba mynshuwa, nga tharai ka jaitbynriew jong ngi shano kan poi bad kaei kaba sa jia bad kaei ba long mynta. Hynrei ai ba kata ka snam bad ka jingïaid lynti jong ki khun samla dap shynrang ha ka mynnor kan ïai par bad kan ïai tuid ha thied snam jong ki long mynta, khnang ba ka pateng ka long ba shngaiñ bad ka long trai ïa khyndew ka shyiap bad ngin la ïai pyneh lyngngoh bad ïai pynneh pynsah ïa kita ki riti dustur bad ïa ki hok long trai jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.